parlok baro mentaga janmit arab sautarik banai balai arjar arab pulai te kalong ik ba pla ba hanga marwehi ngampat jo I menuru kum kane ke video ke bangan ep lamar ba ke video ke bapan ep mentaga janmit kalong kade ba ubanai unya jengkar kan ba ni klor kane ngala pen ep wajibun napi pilatip pat pilayo I mentaga janmit regi don pat ki bampat yo I rei ngam tip pat ngam la man batai pi kadai na ke dau ha ka ba uni upanai pat klor ke ya rangkat kumni la ne ki don rangkat hajan kumne kadai ka jing yo I ning kong jonga ya kum kane ka dur kane ka kum kane ka singi ha ka ba ka long ke ka ba pla ka ba upanai ba klor ke don rangkat kumni long ke kum ba la long tik kum ba la idet an rei kadai pat ka jing sha wajib bar lok ki don ba kilat yo I kane ka dur kane ka di video la ne I lagi jongi kemat ha kaba upanai bat uni klur ki ya rengkar te tangkan ikut bun bat nak ne gadau ka chong ai ki yang tisi kila ban batai ka ni ku bun